Kajing menjer jangka ke HDC ya kalan bel arja penriu, kalong ban ai bor yu khon hajar bendan benta bat bentep lam habadan kinu kikam bayadei bat kajing dia ya ki jaka puta bat ka kendo ka siap ong President ke Voice of the People's Party uba adan melabasai muat ha ka kerwo khubor. Ula ong ba kajing menjer jangka Executive Committee jangka VPP kabalasan syar ha ki HDC ya kalan Amendment Bill arja penriu kalong bente lakam bat kajing te lakam ya kajing ya dia jaka pathar de kirat ki hima bat kinong yalam shnong henrai haba ki thmu bande jaka ne khendo ka siap kinong shong shnong bat ki khon ki hajar ki dei bentim ula ong baya ka ni rai ula i ha kajing start jang ki MTC ka VPP ka ei ka bade ban le kumbala kular ha ki election ban ai bor bet ha upai ba om tang ha pedeng uwei ni ukhandiat ngot ban le don bor Pi ka bidi bakali ka jing persang jong ka this council ban amen ya ka land selling kadai bet ka jing thu ban yada ya ka jing di ya ki jakara ki jakashnong bat ka jing di jaka ka paprat mo naklen ki shnong ki thau ki hima bat kum tar ki rat te ka jingbu ko janga ya ka status menne kalong ba hadin bang i ba don ke jing persang ban pesuthu bakla de kita ki lingba ki la pathai ko bor de kita ki mo ki don ki nongalam snong ki lai kren ni kani bat ki la panpau ba kani ki jing rot ke jing yurot kani ke jing persang ban pendu bor ki dor pasnong ban slot ya ki kita ga ki ba kum tar ban ai ya kata ka dur ka dar ka ba sniu ya ka Voice of the People Party ba ya ki isi jongka parti ke jing poke HDC tapi ngi la panpau na ru ko pasdang bangi ke jing thmu hi ke jong ka Voice of the People Party kolom banon rai ke jing kala bat badile persha ya ka bamsam banon rai ke jing khot ke jing suba bat baki ke baro ke bangi tre ki de balong bekat kum ka jing smotho ka jing tip ka basha jong pai ba namar kani ke jing ki ke jing kolom ba pin phai beng ya ka bor jong pai ba kat kum ka sinchar pai ba jong khasi ke bangi la kren ki ni ki si ba kabor ko hakli tame ka sinchar pai ba jong khasi ke de ho pai ba le ni ko no haja kabawat ka hima bilat kamla ban len ni ke ji sha kimla da khlim pen phau pathei ba ka sinchar pai ba prim khasi ka campaign ki wi pat namar ba kabor ko hakli du ka shong ha u pai ba ka bamut ha ki khon ki hajar ki dor ba tikani ke jingle ke ji kolong ban pen phai beng ni ka ta kabor pai ba ling ba ki dor ba shno kabor ban pen khani ki dor ba shno tang ba ka di bandong ji tre kam ko khoi ke suwa namar ni I hakini ki por ki jing ka don ka jing de pathari ki jakara ka jing de pathari ki jaka hima ka bat ki spa ka bat kam don ru ka jing de thit ka sha ha ka ba ki nong shong shnong ha ka tu ka shnong ki khon ki hajar de kimte mo don di ki khap ki ni tip ba ki shukoru wa ki nong shong shnong ya ka dor ka ba ki de te kai ka bangi ni ko na ka liang ka party ki jing kalong ba la ka poi ka jing de jaka ki jagaraj yani ki jaka himal ukhono hajar jong to kushnong lani jong to ka raj and jong to hima udi bantip mla bandi tong si maroi mla bandi tong soda maroi mla bandi tang lani tang ka committee unong shong shnong ri bantip namar ha bukut ka jinga sam banta ka jinga banta ka ri ki khon ki hajar te ki di bantip kadno ladi ki ka jaka nang tabale halor kono kono grim ladi bat kadno ngi de bani yo banta nama kamde ka nong kanti jong sodar lande jong sodar raj lande us em raj lande us em kene kata ka diga thong goji tolong ban pen men toy bat ban pen kup ka bor hau nong shong shnong hau pat ba bat hau khono haja phi kani ka jinge ka jingi ka la pendo nong shibon ye kitu ki nong sanchar hima raj shnong ki bajumlin ban de pathar ka bakemon ye ki chaka tika diga ta ka ba ki persang ban pen sothu bakla yau pai ba tingi kum ka sengi yang scan ba ke bangi le kalong be nam ta ka bet ka biang jonga jai brio ka bet ka biang ki pai ba nai nuksa le si kum kini ki jaka ki ba pi asno mo ki bala bana ki jing di jaka ka jing di jaka shathi ka raj marwet ke ba ha po ka himam liem nang ta ka ki raj ten ring ki ka mau padang ki bar hot ki de ki bangi asno ba choi shwi ki hima ki ba bon te kat kum ka jing tip jing la ring shu e kum ni te kanum long ka basngai ya ki long dian man dian ni haban le e khana bagani ke chaka kanum sentut nama ka jington ki chakara ka a ke jing shngai kata ka land security ya ki longi long sem ki bedok ki obasnai yeng ha ki chakara ki ka to kara kan haban ai benta mo kan ham ai benta ya ka khndo ko siap nam tak ki longi ki bedok ki bala mi yeng kata ka practice lani ka jingle jongni kum ka chai te ngi le ki basni he ngi le ki ba persya
pi kini kirang basnong ki berang kini kor komperkat bagi berjumlin berle kini ngako aban bu jingkli habangi gile kini ki bah ya ka kam ka jingtu ko bah la da pisno bakadon ke jingtu beli pimle ikendo ikin ya ka isi banwa jingtip beli bisu tana ban persang ban yalam baklayu pai ba tin artara ko tu ka status ka bu kalong ka khubor bagi pai ba kim dei ban sha yalam bakla hi kim dei ban sha yalam bakal ki pai ba ke ben kam ban pinchung rim namar bayo ki ngat ban hati tu ki ba julong ka taw ban didu iki cakara mo ban didu iki cakahima ngingile ban penne ban pensa bat ban bu da ka selling ka bomut ba palat ika ta ngim di shu ban di mo kata ka de jing thu jong ke isi ke jing nomor ki on bala wengi kita bali kai ka daw ba pelong ki di ban iwat ya ka yo em ki di ban li kendu kami khobor kumni namar ki seng perthai wat kita ki seng perthai ki badan haka liang persha ki klem persha ya ka tuan ban on ba kadon kata ka jing rot ngami bukan do jing persha ki ten re sabar jong ka isi sabar ka discouncil menta ki persang ban pensit ning baki jing pen sapreng ki khobor ki ba pher the day namar tarang ngi smokya ka voice of the people party kanumle ya kunu kono ka ban persha ka man gi jong pai ba wat haka bi dei bat ka weekend notification ka ba ki isi ka penmi ba kentu yi kishnong ba kimdei banai NOC shu na kamta kini ki karkhana pinikia mo ki karkhana shakya ki liquor factory liquor industry te ndrei ka wei ka kadan ka wei ka benta ka ki bu to ka provision ka ba like no stala ka dor varsnong bro ko wei ka minjur nong shong shong bro ko mi ki minjur ba kandon kata ka karkhana shakya ka shnong ki ya kata ngyong ka discouncil kanum khan kabapun ibang yapan buram may kasur pai ba ta kasno baro ko kasno upriang mo uko abagan ta karna kaya bali ni likhang kani ka pen iba ka jingtre kam ka jing hikay lam shata ban pen ko bor ban buram may karay ka jong pai ba te kanum dei tang na executive committee kanum dei tang orang basnom kanum dei tang sodosnom mot ka NOC ka dei banwan beha ka dor jong ka resolution ba kani kasno baro ko kala manjur bangin ai bangin priang la ni bangin ai lat ya kata ka karkhana snakya ka ni kasno ko jing tekatai ka pen ibangi ngi burom yu pai ba ngi bo yu pai ba ha ka karan ka baudi ban kumbangi la pen pau ni kisni tande ka basu si ka ba pi ka ek bangi ngi tre mo ki persang manong penduk bor ki dor basno pi ngi ngim penduk bor ki dor basno ka jingile ka jing kan persha ki tu ki nong lam snong dei ki balong ka jingma ya ka snong ka thau ki balong ka jingma ki long dien mandi la dingi shui ka ti ju ki ka khando wasap kan lut ni haban le ye mo ki persang manong penduk bor ki dor basno ngingim penduk bor ki dor basno ka jingile ka jing kan persha ki tu ki nong lam snong dei ki balong ka jingma ya ka snong ka thau ki balong ka jingma ki long dien mandi la dingi shui ka ti ju ki ka khando wasap kan lut ni haban le ye ngan chu anuk sai phi hakini ki khindia sni ka isi kala pensenge ya ka blanket mo ka win ka company ka bon ban khai hamni bali ni pensenge na mangi tip ba ka jingdan ka blanket kan kta ye ki hajar ki nong khai ki barit ki jing ki bala im ja na ka to ka kam tingi su thu pa ka do ka jing kta ta ta ra ten rei don na pring ki nong lam snong ki ba persang man penio LOC man hai snong ki jong ki ya ba kumta manu ba it yu ba su khya yu pai ba ha ba kumta manu ba don ka jing perkhat yu pai ba ha to ngi ngi di ki nong shun jong pai ba ki mut ba nong ba ngi ngi di ki nong shun jong pai ba ba ngi ban monra da kata ka dur jong ka dor ba snong bat ngam artin ba thai na ta ki lai perkhat ai kunu ban sim ku bu ban ne su pai ba kum kita ki nong lam snong tenrei la dangi ngikli jingkli ki sibon ki jingkli ki don kita ki bakam ki nong alam snong ki ba ngamtip ki dei sisa nam ki ram basno la ni ki secretary snong te kata ru ka di keliti ki badai se la danga ngam di UML ngala so li kam sa ka pathai bang di UML pi na kata kata na bo khana ngi ka status khana ba ki pai ba kan sutho baka jingkno hi ki jing kalong ban sumari ki ni ki jakara sumari ki ni ki jakasnong sumari ki ni ki jakahima namar kamde ka nong kanti jong usiem lani kamde ka nong kanti jong usodara lani kamde ka nong kanti jong simba kadai ka nong kanti jong ka jai bandre ki nong shong shong ki kon ki hajar jong ka to ka jaga ka bairan mo dan ki ba persang ban persu thu bakla la ku mangi ngin le ban tukla la ka di ka rat tendring ki di nong shong shong jong rat tendring ba de tip lut ya kata ka jinge di ki di nong shong shong jong shong mo parang gi bentip ki di nong shong shong jong ka pilang kata lani ki thi ki them mo ki ban sia them di boy jong ka rat marwet lani ka de hepo bro upai ba di bentip mla ban chi ki ni ki nong lam shong begin le ka bomon pi tila ki nong lam shong ki ba saya ka ya ka riba ka jai brio ki ba saya ki nong shong shong ki ba parkhat ka lawi ki de ban kemen ba ka discouncil ka shimi ki ni ki senja kamdei begin penduk bori ki dor basnong ri ban khanglat ya ki jingdi pathar
yaki jaka snong bat banum ai bor yaw ram snong le yaki secretary snong le ni yaki committee snong bakin chura ya man ka discouncil ka dong ka bentak ka bakrau kana pan pet ban yada ka bala namar wat hadu mentaru kila don sibun ba kijing ti yaki ni kichakara bat kandor ka jing ta sibun ni kitu ki long din man din na kitu kisnong kitha tenre haka bakut hing yong la ka tu karat ni ka tu snong kai manjur bani de bani tip lang de nok snong bore ka thong go jing kum ka party kumnu ban pen ku bori pai ba bat kumnu bo pai ba udi ban udon ka hok ban tip iki bro habari bi kam snong kam tha namar kani ke jing le bor phi don chibun ki jing le bor bri kita kinong ki ba kan tho ya ka voice of the people party bali kim kan tho iki tu kinong lam snong ki ba penan kam baklai ka bor mengani ka don ke jing lang ka jing wan tur sapo sora o na sora mo ko to kam sim sora sapo council ni yo jik tip badon kisnong bala subarngam bagi de mun poi kinong snong ka kata se kar komitri kam no masnong ni ngim ko api ba kom kata kan no apo kisnong tha ngim ko abu nong snong un shooting klai kinong sin snong ngim ko abu nong snong unum tip bela ka jogo por ka de bandon be ka rai jogo torba de bani kren be hapo torba la ka torba kala rai kom ta de ban puram mla banong ba supen bana ban bringem ban maham ban dan kuna kini ki don ki jing penon kam bakala jing ki borsnong ha gini kisi ta council kani le ka bala bangin ala ki jing penon kam bakala ki borsnong la kalong ha kata ka jing penya ki kam snong kam thau la kalong ha ka jing pet ka khando ka siap ni kwa bangin penbe kata ka de jing kular ko jing pa ba ngin le ke bangin kular tu kum nong elam jing wara ba men ni kan bil kan ni galan sing de to pi ba to orang basnong le na to sim undu bor ba di ba kan pi ngam i bagan ke jing du bor tenrei ko mau ipi kadon kata kapa penong ba ya kata ngan i haki nang ilam jiki per Portis Council ese kan bahaba pindai bini gendo iki kini oban patai namar kum ka party ngepe ngekmi bagi badon Portis Council kinum le ke kapon persya ya jing tu jo ka party bat kinum le kan no klam ke jing sothu tenganget kila le ya ka bahatam kila le da ke jing sothu ba kata hi kalong banyada na ka jing mo light lang ha ka jing di ke jaka snong bat le se ke jing di palakpot ka bawi briu la ban the do aspa lai spa akar kini ki jing persang go jing mang i ke jing keduk khando bat ni tip mo ka kum ka census ba haka jala me galia tang apu saw nak shi spa ke badan ni khando ko sia nyu pun riu kim don ki landless habang idon kan ni ke jakara ni don kan ni ke jakahima bari kita ki briu jing kim don ni khando ko sia naikren ni ka ya kari kenti mo ikren ni ka jakahima jakara te ka jing persang hi ka jong ka voice of the people party kalau bat phai kata ka thmei pakhat ko khasi habri ba khando ko siap ka jing yo benta ka jing penya i ka khando ko siap dan ri tai wi benta ba phikli ngakwa ban ban ailan markan nom bahai nga ban kan lut mangangit ba ki bri ki jing ba Portis Council ki le i hi ka jing persang ban penpriang bat kan de ka kamram jo kiru le si bakin pensai ya kai ka ko ki le nak ta ka bi byang jo ki no song ki phone ki ha cha jong ki tu ki snong ki per jong ki ra ba jong ki hima